India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Kiseng nong tray kinong hikay bat kisamla pule hakatrat pule puthi jong ka University of California kila Mudui ka sorkar jong President Donald Trump hakasngi baar halor ka jingpynsangeh ek pisa jong ka sorkar pdeng bat kiwe ki kam kiba ong ba kitmu ban khanglat ye ka jinglai loj ha ka pule puthi kate ka mukaduma ka bala Mudui ha US District Court naka benta ka Northern District jong ka California ka wat ban khang ye ka sorkar bakan penon kam ya ka jingbernyam pisa Persya ikate ka rukom trekam kabala ong bakalong ka bapen mensaw bat kalong ka babean katmuru ban penpai biang ya ka jing ai pisa kabala pensangeh lupa ka bosen syar kala persyang ban pentrekam ya ka kot gele kai ban berngam ya ki college bat ki school ba la ong ka kenhun senrop kabala ujor ya ka mukot duma kala benrap bakita ki jing berngam ki dei ki bala pensyong nongrem ha ka jing bom sngo tenat ya ka jing hikai jongki jaka pule kajing trekam ka bapen pau perthei ki jaka pule bat kajing temu na ka benta kajing pher kajing yaringkat bat kajing yadon bentalang ka system jong ka University of California bat ka White House kim syam la don kanu kajing kentho mardor halor ka te kajing Mudui ka sorkar kelas sedang kajing toket halor kajing penya jong ki school ba ya ki jing keno persya ya ki jeu ha kapor ba ki samla pule ki ya ki persya ya kajing syak thembor jong ka Israel ha Gaza bat kalakang ya kapisa halor ki bat ki we ki man kentop ya ka jing temu halor ka jing kala ka swing beneng bat ki program sejong ka DEI kinong ya ki ya ka hok long breu man breu ki ong ba ka sorkar Trump ka persyang ban penlong ya ka school ba ban kham ya hab bat ka jing temu san hima sima jong u kadba kinong tho ro ki yo I ba kum kini ki jing persyang ki bu jing ma ya ka jing kran lai loj bat ka jing lai loj ha ka jing pule ka school ba California ka jing penya ya ka we na ki jaka pule ba hetam hakari ka badon shipho tli ki jaka pule ba kong san batjan lais pa hajar ngut ki samla pule kumju ro arspa ripusan hajar ngut kinong hikai bat kinong tray ka sorkar Trump kala terwa ban penbet ya ka jing toket jongka halor ka University of California Los Angeles ka badai ka benta jong ka rukom trekam jong ki school ba lingba ka jing seo ka ba 3 billion na ka te ka jaka pule u Kevin Newsom u badai ulat jong ka California na kaliang ka Democratic ula khot ikate ka jing temu bandawa pisa